Blei ye phi baro. Na ki kam jengi apostol kalanong arpho record khandai terter. Nganam pule lut fideban pule hayeng mo. Ue samla uba kerteng u Eutychus ula syang ha ka kalki. Pada kadba u Paulus udang kren u Eutychus ula syo samtiajur hadu ba ula yotiajak barula hap na ka mala balai hadu kendo. Kila raya u ubala yap. Kinegi sngi bun mangi habangi Duwai lang hai ka semjengi ngatrai don by samtia. Haga pol jing Duwai. Kane kade ka jimpule karpam na benda jengki. Babli ulung samlaru kerte jengu Eutychus. Tang bapet hangna ulasang ha kalki. On the window. Kila thong nemo. Lai malaru ka iyeng. Paulus udang ai jinghikai. But une samla u yotia. Adu banta ula hap barula yapru. Pet kabama palat fi ban thia ha kapor jing Duwai. Kini kisngi nga kwaban pan kanmau khamta ma fi ki mi ki pala don ki kunjam fi ha kapor jing Duwai lang kum ke ingesem ki yo thia pule kane na banta jungki. But nga try balai ula hap namar usang ha ka kalki. Kawe ka kejat habar kawe sapo. Tegamon jingmur jemper khal jingu siteng ha ka jing Duwai siteng habar. Try but parlok ne lasyang lekum no half 50-50. Tegadao ula hap. Namar us tiaro pen nyap sumar ba ba ni tia ha ka por jing Duwai fikan mau Petrus ula tia ha kper kesemini jisu long yo ale Duwai lang ban nga u yo tia hadin ba yo tia la le yo ula ha ka jaga ban pom kli jong to sipai ula yo tang skor half asleep nangta ula len ro yo jisu te what singap manu ba ang o ba pli gini ki kunjanga ne mangi kikmi ki paru ngila tight palat ngila treshitam tela da thia ha ka por jing Duwai no problem singap une ula yap don bak Paulus udan sutrai lada u thia ha synagogue barula hap tagamon ki hap lai tap yo don bak ladon Paulus sebelum apostle ubalan kabor te Paulus fideban pule lol nganam pule sa pule mafi mo but don bok une u Paulus ula penmepat biang yo namar Paulus dap da kabor bat gejingai bat jong Blei ulala ban de tampan kot penmepat yo une Eutychus kerten jongo Eutychus kamut ubadon bok ngimtep gumno uladon badon bok mde namar ba yothia de namar ba udon badu Paulus ulalong nongelam jongene ka jingaseng ka jing Duwai lang jongki te sakawer nga isne yo Eutychus bale namar umdon ui parlog ru basyang hajan trai lada ladon ui parlog bale I baune samthia une unsa hap te trai une parlog le yarap ko samla bayin Mofi, what clan? What mentah kan ego porun reka we pat ki porum mo. Pide balong kita ki parlog baba ba pi I parlog jempi u parlog jempi ustang ban jingai na Blei. Yarap mofi gen. Kor mofi alengin le Duwai alengin pule gane ne kren bat ki namar mau umdon wis parlog ro. Oh la yap. Of course Paulus ula penmepat dia tangba kane te nga isne une Eutychus namar ula syang marwe uyo tia haka pojing Duwai bat ula yap remonta namar Paulus ula don ula yo biang ke jingim te mau ula long badon bok sisya kum ka kerten jong Eutychus kamu badon bok bale u haka pojing Duwai ula yap ula mipat ula Duwai biang ngatre hadian gato umju tia haka pojing Duwai te kohimen ko para bayet what I daw what ong o na lamar kane namar no
जिसु ला करसी या Petrus. Ong Pitia uठो यहाँ Duwai. Te kamtam kane ka por jang lockdown. Kum ke ingesem ngin Duwai ngin iaroh ngin Sngewnguh ya Blei man kersinga ka jing Duwai jungi but pinsai kampala haga ingesem jemfi ha ka jingim mansim jingi. Baru Blei baran bor borok pa baru kun baru mansim bokoi ron kar kuyefi.